Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Iran kalasiat iki Namding sya Israel ki bakit iki khubor sngongu na kabenta kiri ki balpen pau ka jinya tali bat ka Teheran hapdeng ka thama ka bedang ya shakman. Ka wei ni ki jing Thoh ki Namding ka dek bla Thoh na kabenta ki nong India ka ba Thoh Khublei Shibun ki Briew jong kari India. Ki durki ki pen I ba ki Briew na ka kinhun shipai sun jong ka Iran ki Thoh iki Namding da ki ni ki khubor shwaban Pynher. Kumjuru ki jing ai Khublei bala Thoh ki Namding la Thoh ru shaki Briew na Spain, Pakistan ba Germany kat kum ki dur bala sapryang haki social media. Ka kinhun shipai Islamic Revolutionary Guard Corps kala ong ba ka jing siat Namding ka ba prapulai ka bala pendong hagasngi Thoh diang ka kintup iki Namding bat ki drone ki bala ban her jangai bat ki ba her pedeng ki batmu iki jaka ha Israel bat ki kitam shipai ka US hakaleng ka Gulf kitna trikam jong ka Iran ki le Thoh ba ka jaka pen trikam ya ka Korea da sun jong ka US habarin kadi ka wei ni ki jaka bala shakta kitay ki jing hierthma ki long hapdeng ka jingjur jong ka jing kan at na ka jing hierthma hapdeng ka Teheran bat ka Israel hak bala jusiat iki Namding ballistic missile Shaki jaka jong ka Israel kum shibenta ban siu kaliang na ka jing hierthma ka Israel wat hapdeng ka jing penjore ki kam shipai ka Iran haka sngi palei kala ong bakala ailat de ka jing ai linti lingba ka Strait of Hormuz nak benta kiri ki bejan paralok kentup ya ka India ka bapen I ya ka jing pli ya ka jing yadei ka barit wat hapdeng ki jing kan at ki badang jur ki pat ba ki babuan na ki Shia Muslim ha Jammu and Kashmir ki lami shakmat ban pen I ya ka jing tali ba ki nong shong shnong ka Iran ki bala shakta ha ka ni ka jing kan at Hakathan Chandarkot jong ka district Ramban de ki spangut ki le lumlang ha Imambara jong ka than ha ka sngi baar da ka ba jing rap pisa ki tiar yeng ki jingdeng ksiar bat rupa wat ki khna ru ki le pentli ki pla jong ki ban kirshan ni ki to ki ba ma de jing e ha Iran ka bala shakta ha ka thma katu gani ki la terwa ki jing ri kum ki langbrot kum shibenta jong ka jing a jing rap le thu ka tanat pathai khobor ANI habut gam kinong shong shnong kila no senyang de jingdeng bat pisa kum ka jing pen I ka jing tli bat jing kershan ni kinong Iran hapdeng ka jing e jong ka thama Gulf ka badang yai beteng